Ila da utrai no bunong tau hi ulo bha ulo bantai nga si sen ka sngi ngande ulidar jong pi si sen ka sngi ngande nongilam jong pi si sen ka sngi ngande ru uta ubri uban yap nak bata jong pi ban nga sacrifice nak bata jong pi nga kloi ru ban yap nak bata jong pi bangan longkum usim jong ka chat reu jong pi nak tadaw ngam cher khai ri ka jing yap kidan ki ba comment singa ne bahawa me yap no kuma me ngong to ong me pha me ka ta jing yap jong me hanga pha ka ta jing yap jong me hanga pha nengan pha mangai ka jing yap jong me man tam ta kamiet sto waju kran kai wadang do todong yo bow na marbalei pikiran jabo pikiran knarin yo pibo danga pha ngam tam ta kamiet piniap no mata kamiet la shai la liktap lia nak taraw ju kran jabo ngangam ju kran ye ka jing yap nak takadaw ngam ju tieng hiru ka jing yap ka jing yap ko jonga ka de jing im nak takadaw ju mlin ban kran klumari badang do todong waju comment klumara na marbali danga pha tam ta ka jing yap la shai la liktap ifi waju mlin man comment klumari ya ka jing yap jong badang do todong na marbali ngang di ubri bla dep yap na du usnam sijar kna spak na pundriu nak takadaw waju ikran ka jing yap badang do todong dei ma me ba thaw ka jing im dei ma me wa thaw ka jing yap hanre de try no bu nong thaw jung badang do todong nak taraw mi ban skotho ikata ka jing yap jung badang do todong ka de ka jing im mi de ban skotho ikata nak taraw ngangan ong ipi nai comments jabo hagi video jonga the comments bet da babiang comments da basngotnat comments bet ya kai bangangan perkhat bangan skotho tangkata la biang